Kubleifi baro ki parlok rawon sesin pat mendaus nem ajar penriu ka lawan biang ka competition lene kata ka Jingiakop Khwai khabam akabam daus nem kadai kasin ka bankong ka ban sepen Khwai apo kenshi mawphanaiñ isnga bai ka ni ga khubor nang ba hakte ka singi rapi kwa ban leit bani simbenta ha ka ka Jingiakop Khwai dohkha pila ban leit ha ka ba kani ka Jingiakop Khwai khabam en sa penyai da I senran lang marsyang bai ba ar simli rangkat bat ki parlok bat keceka kandei ha kepung I ba ar simli ha pok kenshi mawphanaiñ Eastern West Khasi Hill Shillong Shanok Stoin harut surok ba bat kecing ai sum ha kilong kumni harum kador jong ka tiket ru kalong Tang1hahar tengka shiruyang wei Khwai but en pen Khwai habro sau teligi pung but katarik kaba en pen Khwai lane en pen lekai ya ketika jing Khwai khabam kandei ha khat praterik banai basau ar1hahar ar penriu nadu kapor khandai sitang men step hadu sau baje janmit but kijing ai subhai kilong kumne harum na kabenta ubayo ya kakardan kabankong lane first prize unyo hadu a2lak tengka uba ar silak tengka ubalai silak ubasau silak basan lai pho1hahar banriu 10,000 banyu 10,000 baperasan 1,000 bakhnai 1,000 bat bashporu undang yo 1,000 tengka ban nalor kita ki price ki basakmat kinong penyai kilapan kreru na kebentai jong ki parlok rawan ki bayo ha kakardan consolation prize bat ki don do arpoteli ki consolation prize ha kador a2lak tengka wei parlok rawan bayo nadu kakardan kabankong hadu kakardan kapa arpo bat ha kedega singi insya ban bu jaka da uding lene usit nadu ka khanyo trik benai basau jaro penriu ha kapor khat arbuji no phai singi bat an ai por tang shikanta banweng ya giding lane kisit pomsha ya kiba na bar banwan dijing di laino tier Khwai ne kijing bam dohkha digiwi kinong di kibakwa ban dijing di kinomla ban leit henry tang lada phi leit ban di ki tier Khwai ban kijing bam dohkha phila ban leit ha katiga singi banalor gi dohkha rim babu ente dohkha thmai ru riu kwintal tam ha ka neutrik banai basau jara phunriu porman step te nganget phila yu I ya ketu ka video balada phim padyu iru klik ya dani search hapo u channel jonga phin salap ya kerkom the dohkha jong ba ar simli ha katiga pung ka jong uhi hapo kenshi mawphanaiñ kanlong ka ba itnat bat ka ba ihun hadu kata Njim jing thau ya baro ki jai dohkha bat omsha ban sa jingbam kat ba ompade por Khwai bat shabar bat shabaro ki parlok rawan lada phikwa bantip ya ki jingtip ke babnya halor ketika Jingiakop Khwai khabam pilaru ban phone hagini ki number harum ki beladon ha kani ka kod jingpun bana lani kani ka notification tangatahi bat kumban supen kan mau hagde ka singi kan don ru kalaki dro ka bahit na pedeng ki bahit tam